Presiden Karibhoy Congress Committee Ubadeiru MDC Kamau Hati Constituency Uba Charles Marngar ula keno ba kani ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance hapo ka jingilam u Conrad ke sangma kamshim la shimkhya ha ka bayadei ba jing e jing ki patba ki ba shang basa ha ka thain khaput Uba Charles Laithu bola Deban ai da jing tho hadu arsin show menteri rangba ka jilla ha ka bayadei ba jing penkhen jong ka Assam da ka ba one play ka stadium ha laper badru ka jingkit no iki pipe ki bathmu ban pen poi shaki yeng lingba ki scheme JJM henrai na kalyang ka sarkar ka khlemle kumbalong menta nga kumnong mikmat ubawan na kate jaka border ka block tu pi nga kwa ban pen kan mau pi ni ba oi ki jing pen put bai sam kadang ya edo menta tien rai ka result ka ba clear result ado menta ngimpat yo hi tingim tip ke ege banja kumno kan lo i jalor kita kinong rembro pi ke ba parti kongres kayang nga dalade ngi thui pi ba ga khatway trik banai ba khatway ngala tho ke chiti cho chief minister haga bay day bat kan bat ban intervene ya ka jing one plea ka negotiation jong ka sarkar Assam ya ga madan ka stadium hang te homla per block tu tre hadu manta khamlei Tika baan nang tadang man hakani hakan nyau trik banai ban kong la tho ben sakwe ke chiti nyau trik January jong mata kasnam la tho ben ke chiti haga bay day bat ke jingban trai ya ke scheme JJM Jal Jeevan Mission haga ban nagaliang jong ka sarkar Assam Karbi Anglong West Karbi Anglong kila yulot kitlut ekipai mo tikani kini ke eki bajah blok tu jongi kapani ba ka sarkar MDA kamshim kano step ke balong serious highway day bat ki ba no snong jongi kumnong ini senya ire ko government ha kata gari ke jingkli ke ba nga don hakni ko por bat kata gari ke stand ke bangi kum ko parti kongres widon block 1 and block 2 kada ka issue ke bala nadu 1951 hakaba u governor daga pendon kami ka por ke jung po ka parawan jong ke siksedol ura no ya kani da notification kaba khatla April khatla spasan puai ura ikini block artli sapo Meeker Hills Autonomous District kani ka question hajing sa kalong very clear ba kini kide kijaka na ka United Khasi and Jaintia Hills Jaintia abul Khasi kide ban wan phai kum bagi laita it's a simple matter and right hadu mata ka sarkar kampai ka ka block 1 block 2 tungi kerpa awak ni appreciate ka dia kepada ban appreciate ni appreciate bagi persang ban you handrai ni kwa baka ansar kan mi kan ka ansar ka deban mi mendai bang chia community handrai bundon pada apa kot ka sulong just an election just a political issue ka ba ban penjam yo ba ban pentem ya issue ban tem ya situation ki approach ka handrai let it be a serious approach where the answers will be forthcoming.